Kohimen ko para bayir how try Jesus Christ. Mindakas ngiyos naga gospel jango Yohanes bakuit bakran siya ka burom jango balay. But ula pinkut iya ka gospel mindakas daka ba ong kane kalang ka dak ban ningkong kabaw try ula pinpao ban baki briuk yoyi iya ka burom jango. Ka jinkandiw kurim hakana kalong kabapawnam man ki por haba ki nongleit kurim ki wansha ka sakrament jinkandiw kurim ni yusngo iya ka jingit kana halor kane ka jimpule bad ni shait yusngo ya ki lindo ki snem ki kraw ya ki nongleit kurim kumno kideban pinbiang ya ka jingim jongi daka ba yaso la badu trai daka ba ngap ya utrai daka ba ngap ya ka jingya silem jonka Maria Teisoti ko himen ko para malla ki jinglong malla ki jingim jongi kalong ka jinkanti kurim kalong ka por jonga jingkawai badu trai malla ki jinkanti kurim kalong ka por kumno utrai ushimenda yaki na baro ke jinge kabake don haka jinglong jonki haki inga sem jonki but ni baro ni shong hala ke jonki inga sem but ni don kam yaka jingta men siem jongo ble bangin dup light na ka jingku salai jonga jingim jongi ni don born jait ke jingku salai haka jingim jongi don't give us no see. Don't give a do jinkerman. Don't give a kusalai eka jingim. Don't give she kurim ki bam don latshu ban ya janshu but ki iveya pa. Don't give she kurim ki a perkan ban penpra but penya kalad na iveya pa. Namar ki don't get down. Let's say ke jingla rain jonga pop kabakilale. Ne ya ke jingtip shapanga pop kaba uway partner ulale kaba perlong yaki banjingai na iveya pa. Lese kila lutno iyaka jingduai baro ka borjongo blay haka jingim chungi yaka jinga jongo blay haka jingim chungi. Don born gilonging longsem kibala lut put yaka jinga ka jinkar ko jongo blay namar nadu ka por bakila shong kurim but kila pedian sacrament kila stang ban pentalot penban yaka jingi jonki yaka jinga jongo blay haka jingduai but ka jingiai pendimai yaka jingim jonki kadu kadwai ngitim kishi kurim kim ishu iveya pa kistang ban peit iveya pa kum nongway penban kila stang haka jingid kila don ke jingshir heme ke jingid but kila yaid markeliang but kim shimlala ban mudur ban kalam maka baroshi jingim henre hadin shi por ni yusno shapangi kana jonki ingasem bala jot lese ulog ula shetkarla ya katanga ne kalog kala shetkarla ya utanga ne utunga ula shonkelim namar sautan nashu ya katanga ya kaba ula smai hakama kaduan gadupa nanda ki poisha babun jait ki jingla rahain but bahar ki brio saudong ki tip ba kalajia ayu hakata ki ingasem bale kum ke ne ke jingchia ka wanjia haki ingasem jogi brio jogi kukun kristan namar ba kim bat snautu plank baka wine kala lutno na ki ingasem na ka donwood na ka men siem jogi don bun ki ingasem ki pelong ya ka jinkawai habar ki pelong ka jinkawai habar ki brio ki yo kini ki brio ki im haka rompong joga perte lese ka jinkawai ngilaban ongru ya ka rompong joga perte habar part ki kemen hapo part ki sausi habar part ki penibun ke rompong lese ki don ka ying armala laimala
kidon ki kali, bar kidon ki jain ki neb ka ba itenan, kisno biang ka bam kadi, kidon ki kam ki jam ka ba kershan ya ka jingdon kam jong ki ing ka sem, kam dame nagabinta ka jinglud put baro ka ba ki ya shimenda, henre, wat haba ki im hakane ka door, kim pats ngawutu ka waiñ ka lalut no na ka jingim jongki. Ngitip, ya ki ing ka sem badon burro, ki kiar herdan shisundon haba kawanjia ya ka jingjia lese kalabanjia napadeng ki kon ke ba pelarain ya ki inga sen ne upau pelarain ya ki inga sen ne ka kami ka pelarain ya ki inga sen bad ka yalam pen ban ya ki shaka jingsno si ka ba palat kane ki inga semro kaladon hatimir ka jinglarai ka daw kalong kila stang na ka jingkomed kila kod bon mod ki bryu kila don bon ki paralok bon ki bryu saudong jongki banya shimmen dalang ha ka jingkomen jongki henre khappadeng ka jingkomen kala lap kala shem kim don shu wine kim don shu jingker ku kabake don kam ben penia idea ki inga sem jongki kim don shu yakata ka burom jongu bale kabaki de bandon hage jingim jogi bad unong le kurim umpat skawtu yakane bad umpat lap yakane ka jinge ka jingma ka ba ap bon sin ko himmen ko para ka jingma ka ba ap ya ki inga sem jongi kane kade ki de kod jongi inga sem ki suki palad ban skawtu ya ka jingma lese don napadeng jangiru ki bas usi minda namar ki inga sem kala jot lese ulog shim shongshu bad kalok lese kalok kala jid ban samarwe bad ki kon kae ka daw kimbat sautu baki don hapadeng ke jimma haba ki daki shinjoga jimma kala pau hangne handai lese yaka jingid kabalastang bantolot lese yaka jingjaitu bantur shaki yimane lese yaka jingjaitu banle pedyang sacrament lese yaka jingjaitu banduai hainga sen lese yaka jingtolot naka nega jingma yaka tin ga tellej haba kila stang ningong kila kran bha yaka tin id suki pasuki kadbanang yade ki por kata ke jingid kala yarno nanda haba iwei kren iwei pat im so tu shu yakakti lese haba iwei kren iwei pat is no dom is no bitar haba yosno yakasur ba mina ka shindur jongu ne jonka bad kam mi yaka jingkul mar bale kimpat snotu ka wine kala lutno timmano balaban yarap yangi hakane ka jinge ngidon ginong yarap babon ban yarap yangi ban light na kane ka jinge ka gospel minta kas ni ka kren shai ka dar hangi ka maria teisoti kalaban yarap yangi habadon kum kane ka jinge lada ngi kot yaka shaying jogi shumudur kane ki inga sen kaladon hapadenge jima hapadenge jing sosi hapadenge jing larain lada omdon maria teisoti hakata ki inga sem kata ka jingla rain kanjindala priang shabaro ki bawan shimenda yakata ka jingkawai don bok maki namar kila kotru yaka maria teisoti bandon lang hakata ki ye don bok maki uji suru ula wan lang rengka pat ka kami shagata ki ye Shumudur ladaka maria teisoti badu ji sumdon hakataki ying kanjindla jia ayu hakataki ying kinjindla larain bad ki haban ong ya kinong leit ya ki bawan shaka jingleit kurim ba omdon bamshu omdon dishu snabase leit paino namar ngi snokut lad henry namar ba ka maria teisoti ka shong hakataki ying
kilala ba nong haka jing sarong paid minda ngisam ya ka wine ka babatam ado minda ngimbat ayapi ya ka wine ka babatam hendra minda nangne shakamat nginsa ayapi ya ka wine babatam nginsa peni shushu yapi ya ka jingid ka bakam janaishu nginsa pensa yo inangi ya ka nuksa babatam pensa yo inangi yaga jingmen ka ba palat liam pensa yo yaga jingkuin ka ba kampalat banya ka ba menshua kadaw ayu ujisu ula shimbenda yaka ta ki ingasem ujisu ula shimdi pura yaka jingtalot ka jingdona chonka ta ki ingasem ka Maria te suti kala yo iya ka jingtuna jonga taki inga sem but ka Maria kala pasiao haukun jonga paid kane ki inga sem kadon hatimir ka jingla rain le eye nagavinda jonki ko himen ko para malla ki inga sem kidon kamban pendima ya ka jingim jonki hakaba Khot hakaba ver ya ka Maria te suti haka jingim Yaki inga sem ba ino yaka Maria te soti. Yaki inga sem bams id ya ujisu. Yaki inga sem bams snap ya ujisu. Kinumla satya man light na ka jingla rain babon jai. Ka gospel minda kasngi ka Khot ka weringi shaka lindi joga buram. Naga binta ki longing longsem. Let's say don't give us ngap yanga. Kiba mud ban stang ya ka jingim batimai haki inga sem. Lese kibas ngap yanga pidon hapadeng ke jinge lese pim so tushu bale kum ke ne ke jingjia ka ba vanshangi don lese kiba perkat baduni ubriyu bakane kabriyu ngamlong shu ban im wat shiklip matru nangne shakamat namar ngi salia ngia yahu lese pipe tang yau tau briyu ne pipe tang kata ka briyu lese pimbat peit ya ka Maria te isoti Pimbat panjingnya rap na ka Maria te isoti. Pimbat panjingnya rap na ujisu. Snap yahu. Sale ya ka ba ubatay. But pin salay luid na ka jing shitam. Pule ya ka tinutray. Pule ya ka tinutray haki inga sem jumpi. Perlong ya ka family prayer haki inga sem jumpi. Perlong ya ka jing duway rosary bat ka Maria te isoti. Pin salay luid na ka jing la rain babun jay ka ba pia kendominda. Ban yada ya ki inga sem ban pen he pen san ya ki inga sem ban light luid na ka jingma babon jai ni don kam ya ka jing doai rosary bat ka jing pule ya ka tino trai habang isngap iya ujisu ya ka tin jobu ngin sa light luid na ka jing la rain bat ngin sa stang ban yamad ya ka jing pahu jong ka jing karku ya ka jing ai ha ka jingim jongi ko himen ko para ha ka ne ki yukrish bakuin tongin Khot karpad ya ka Maria te soti ya ujisu haki inga sem jongi haka jingim jongi bangindup light luid na baharo ka jing la rain pat ka jing sosi kaba ap yangi haki inga sem haka jingim shimet jongi jisu be it ngis ngungu yame namar ka jing don jame kalam mame ngis ngu la rain kalam mame ngis ngu talot kalam mame ngidon hapadeng babun ka jimma wat ya ka jimma ban pinjot ya ka sukka sain jonga longing long sem jongi ko Maria te soti wan ya rap yangi banginom la rain hakamat ki briyu namar ngim shimla shania padyaine pat ka jing kular jongi en ya ro ya utrai Jesus Christ Jinong la jinong